Kublaya pi ki perlok ki bi i ke janga pedang sungom bahai pi sajisen hapo jong kene ka channel jongi langba jong kene ka video ka bathamai ka ba ngawan rai pi minta kasngi hakane ka series jong kene ka jingi ka jongi ngila poisha ka benta hakabangin pule ya ka lanong ka basan ka khot ka ba arpowe shane menakane ngila yo an pule ya ka khot ka ba khat nyau hado ka ba arpowe Henry Hashwa bangin poisha ta bentangan pule shwa tok ya ke ka bang ila depan pule ha ka to khot ka ba khat nyau hado ka ba arpo kabanang kong ujisu la keren syai ba shim la wan ban penduk ya ta ko hukum bat ki prophet Henry wan man pen skemeki nang ta ong shu ba ke jinglong ban ne ka tin jong bli dan tang I weru itak ibarit jong ka testament kabarin bakin jano leni tang we full stop in jano tat hado bon pendep ya ketik ketin nang ta kad khot ka bakat kandai upai shangi bat uong ka jing ko ngo ya ketin jong play ka long ka ba kong san pha ka jing le bat ka jing hikai ka ketin jong play ka long ka ka ba u play ula khen ha ge himaju hakar khot ka ba arpho uong shu ingi ba kata ka jing ble bha jongi leni kata ka jing le hok jongi kinam long kiba pediang hun hakmat jong ble lemda kilong kiba kham bha shu ban ya kata ki jong kita kinong tho bat ki pharisi wong pinam yo ya ki hima jong ki bene to mentangin phai shakara khot ka ba arpho wei hado ka ba ter shene shurum sheneng hado nduk ka khot ka ba arpho wei hado ka khot ka ba arpho hendru ngan pule shwa ya ka kumba ka long bat hadinang ta ngin pule ya ka kawai hadin jong kawai kabenta kajing kai shipang kajing bitar kaktin jong blai kawang kumne filay sngo balaong ha kiba menbarim men om penyap unu ru uba penyap de kan de yu ban hap ha kajing bishar Henry nga ong happy ba unu ru uba sngo bitar ya uparlok jong u klemnia kan deya u ban hap hagajing bishar unu ru de u ba khot ya u perlok jong u raka kan deya u ban hap hagajing bishar ba unu ru de u ban khot ya u mei u ba mutlop runar kan deya u ban hap hagadujok ting namar kata lada men aingu yala ka jing aingu hagaduan pat hangta menakan mau ya operlok jome udon ban mudu yame to ino hangta ya ka jing ai jome hakmat keduan to khilit no ro ba men yasuk shwa bat uta operlok jome enda kumta timen sawan aingu ya ka jing aingu jome to yasuk no kloi ro bat uba yele bat me kat ba me dang lej hagdenti bat u bayo kumnu uta uba yele u aino yame ha unong bishar baruta unong bishar un aino hame ha u shakri bat ba on bread yame ha ka bandiro shisha ngong hame men om mi no nangta tat anda melasiu ya kepisa kabakado kalong shisha ka kintin kabaklan bor ba Tumentangin pai sha kadakot kaba arpowe. Wong kumne filayo sngo bala ong haki menberem men om penyap. Unu ru ba penyap te kan deyu ban hap hakajing bishar. Mentapat habu jisu ukran ya kini ki eke. Shem lakran ya ki eke kiba thamai. Kaba unsakran bonusin hakisingi kaba sawan. Ong kumne piyo piliyo sngo. Henry nga ong happy. Hang niru ujisu shem la penbet dene shem la korek ya kejing hikai jo Moses. Penban penbet ya korkom hikai shepang kejing hikai Moses. Kibon kibiru hakapor jong shem la yo ya kalat ban pule ya ko hukum daladehi. Kilio ngau ya ka balabatai da kinong tho bat ki parasi. Kumta ujisu uong pila yo sngo shem la ong pila pule hinri uong pila yo sngo kabamut kani kalong kabala hikai haki bat ka kabala hikai ki ka hukum kabade men om penyap
Kani kalong ka wena ki hukum haka shipho hukum. Ngim la ban ye tai halor jong kani. But ka ei ka bala hikai shushu kalong ba unong penyap unyo ya ka jing bishar. Kataru kalang badai. Tad hadu kani ka benta barok kilong ki badai. Omdon ki ba persyaya kata. Henry hangne kadon kajing. Habangin ang ya syahmat. Hangta kadon kata kajing per. Ujisu hakani ka benta ukren persya om ya kajing hikai jong Moses Henry ya korkom hikai jong kita kino hikai. Wong ba kita kino hikai niam ki penyadai ya katang ya ke ki ka pau syabar. Kata pimpat penyap ya ka mat jong bru. Kabamut ong kat ba pimpat penyap ya ka mat lani pimpat kata ya ka mat jong bru la khanya piu ba hok hakani ka benta. But hang ni ujisu un salai syake eki ba kham jeliu shushu un pen I ba ko hukum kam syam long satia tang syapang ka jing penyap ya obru nabar kalong syapang ka jing long ka badan hapo jongi ka bayalam sya ka jingyap tungin phai syake khot ka ba arphawe khot ka ba arpu ar kani ka khot arphawe ka long kumba ula siang ya ka madan lani ka stage ula bu ya ka stage menta ula kiu halor jong ka stage ban ai ya kata ka performance ka jong kada khot ka ba arpu ar kong ongkum ne Henry nga ong happy pi hagar khot ka ba arpu we ong play osco Henry ong hangne nga ong epi ba unu ru ubara sngo gitar ya operlo jong uklemnia kan day u ban hap haka jing bishar unu rodei uban khot ya operlo jong uraka kan day u ban hap haka jing bishar ba unu rodei uban khot yu me uban mutlop runar kan day u ban hap haka du jokting mentau jisu ungam kham jeliu uang hangne Henry nga ong happy kane ka day ka baklan borba Syem la pendon kam ya ka jingkran jong ke pat kirabi. Kumba hagani gisngi ka bangi imenta lada nga shim ya kanu kanu kecih kai bunsin nga refer na kecih kai jong ke pat kibala hikai. Jong ke pat ki nong thok komentari nga shim na kecih kai jong ki bat nga persyang ban pule ya ka Bible. Henry ujisu Syem la le kumta. Syem la shim ya kecih kai jong ke pat kirabi. Henry kren kum unong thau jong ka hukum hi. Uang ka hukum ka ong men om penyap. Ujisu uang ba ka jingle ka wan shwa ka jing Uang ujisu uang ba ka jing kan wan shwa ka jingle. Ka sedang na ka jingdom lane ka jing bitar. Henry om ka jing bitar persya ya ka jing hop. Henry ka jing bitar ka ba khwan mentoy ka ba dom ka ba mut snew ya upara. Kita kinang hikai, lani kita kinang tho hag ta pot ong ba kat ba pimpat shim ya ka jingim jongno pidang piang pidang long ki ba khoi ki ba hok Henry ujisu ong lada ka donot jong pi ka khloit da ka jingdom pila rung lupa sya ka jingma bat ula ai ya ka nuksa haga jingkren raka uong kani ka kentin raka kalong ko bangi ong me uba klem jebing me teng haga jigim jingi haka por bangi dom ladang dom yanor yano ngiyong pak klik senyang pak klik kada ngi ong kumta kani ka kentin raka ro kalong kumta kalong ko bangi kren ben yanor yano klem jebing kani ka raka kamut kumta paka big pikta ya ka jinglong jong bru dakaba nyoban ya ki kum ki bomdon ya kata ka akor hoi hangi aga jing sngo jongi hagani ka juk ka bangi imenta kam da kata haduk kata Henry haki jiu ha ka por kadang kata ka jing kata ka ba krau ba kalong ka ba shurk he bat ka ba pencak burom kalong ka ketin jong ka jing keren beng ujisu upen iba ka jing penyap kam sedang nakitiar ya pom Henry ka sedang nakadonot ka batmu ban le ya ka ka kam ka basnyo uklem ong hang ni baka jimitar kay rengkat baka jing penyap brew haka ay
Henry uang babaro ar ki penjengai ya ka donut jongi naga jinge de jongi batu play. Ka hukum jong ukam de tang shapang ka khti ka batani ki kam Henry ka de shapang ka donut ka ba perkhat bat ka ba puson yakini. Bat menta ki senran ki stang ban sngot ho ba ka ne ka hok ka ba ujisu udawa ka kham jilyu ban ya ka jinglong ka ba bawo shabar. Katan ko be ka jingi tho kana langkot ka ba ongkum ni. La ong badan uwe ubriu ha ka we ka sngi u lek ban lek kai. Makat ba uye kai kum tau uyo i ya ka we ka kaper so. Bat haba uyo i ya kata kaper so uit nat ba. Bat kata ka jing itnat jong ka khamat jong kala penlong ya ka kejat jong u bakan yat sya kata ka jaka ka badan tau so. Ka khamat ka penlong ya kejat bakan yat. Berkat ba ka kejat kan yai kumta bat anda kala poi hakat ka jaka kala penbor ya ka ketiju bak un khet yau tau so. Bat haba ka ketiju ka khet yau tau so. Ka shintur jungu ka kata ya ka tau so ka daj ba ka kata yau tau so ka ngut. Bat haba ka ngut ka kedang ka kepok. Pi ka sedang na ka khamat ka bot ha ka kejat bot sa ka keti ka shintur bat ka kepok. Bat hakum ka por ke kabajia wanno uta utrai jong to so uong bai me bale me to yo to so kum ta u be yo to bru bat haba u lap yu u shim do ding u sempat hajing shong ju bat ke kabajia kami no kata ke umat lagi khmat jong kata ka ju ka jia ka jim jing kum ki bru menta tongin phai shikar khot ka ba ar phulai ka ba ongkum ni namar kata lada me aingo ya ka jing aingo ha duan bat nangta bat hangta me kenmau ba perlok jo me udon ru ban mudu ya me mentau jisu uyait na ka jing bitar ka ba hapo sya ka jing le ka ba shisha pet ya ki kintin namar kata namar ba ka jing bitar bat ka jing ede ki penpat ki penpra ya kata ke ya ke jinglong ki ba kongsan hau bru de ban le shepang jongki u ai ya nuksa jong ya ke bare tepok bat kata ka benta uang perkhat piwan menta man ai ya kata ka jing ai ngo haduan kelak bende ha ka temple kelak bende ha ka nuk benta piwan ra ya kata ka jing kenya leni ka jing ai ngo kani kalong ka jing mane kani kalong ka jing kenya kani kalong ke ka bakan jaman se pat hangta hi hakata klimat haswa babin ai kata ka jingkini jam pi kan mau kan san ba uperlo jam pi leni uhan man jam pi udan persya ya pi persya ya nga kami bahang ne ujisu uklem ong ba pidan persya yu uong udan ban muddo ya me om de ma pi ubadan persya yu henre mau udan ban muddo persya ya me hakbi barki kintin pilale bakla yano pila penmong yano kadang kata ka jing ka ba pimpat penbet kadang kata ka unresolved unsettled issue hapdeng jongpi bar uta uperlok pilani upara jongpi bar kata ka jingkan mau jongpi ka penthut no ya kata ka jing mane jongpi ya play kani ka jia bun sa ga jim jungi haga por bangin don hayeng mane kala bending don kata ka jing ya kajia barki bahayeng asam jungi lene hangno par haga por menbangin duai ya uble menbangi ngap yaki jing mane yaki ba kinja play Henry haga tak por kan kan mau hayeng ani ngai shun ngaya tainia bertu ni don kata ka jaka ka puta hangta kata ka jinya kenat hapren jonga bar upara jonga ni baru hemen jonga kan ni kalong ka bakongsan ba ujisu uong ka jinga dei ka ba ya dei bat kibriu kalong ka bakongsan hatu kata ba ka kata ya ka jing ya dei jong phi bat uble pila ban yeng ha geduan hapren jonga jinduai hapren jonga jinga seng hapren jong ka jing duai kajing ruai batum ta ter padu blei uong to sange no ya kata kajing mana jengpi mentahi lej ban penbej shwa ya kata kajing penbej hapling jengpi bat uta uperlok leni bat uta uhan men upara jengpi kajing mana kamla ban
ban long ka ba mentoi lemda fidan lupa ya ta ka jinga suk hapten jong pi bat uta upara jong pi ka jingmane kamla ban eno ya ka jinga de kepala jot menta tongin pai shika de khot ka ba arposan uang gumni to ya suk no kloi ro bat uta ubayele bat me kat ba medang lej hakadenti batu bayo kumno uta uba yele yame un aino yame hakti jong uta unong bishar bar uta unong bishar un ayame hakti jong uta unong shagri bar un bread yame ha ka bendiru mentau jisu ukran yake eke ka bakerki ba umong let la shai le ne shibet om tang yake eke ka phipan yusuk phidi ban le kloi kat ba medang leit len thag len ti bat u kabung phidang don kata ka jinga de menta la philap don kata ka jinga de khinding de dang don kata ka jing sngo kamut man pen bet ya ka kam shwa ba kan nang jur shwa ba kan po shing bishar ha shwa ba kan he tane ba kan e shaki eki ba khams nyu namar ka jingele ka bum la ban pen bet ka don kalat banang roy kajing bam ya sngau tho jumut ka barit ka kala long kajing sngau si ka bakrao kajing sngau si ka kan sakala long kajing shun ka bakrao kajing shun kan kala sya kajing bishar but kansan ka kten jublek ong un aino yame naba na ubriu sya unong bishar na unong bishar la bandi u officer le ne u unong syakri unong ying ap ying bendi na uta ubriu un ayeme ha unong bishar bar uta unong bishar un ayeme hakti jong uta u syakri ne u officer unong ap bendi u jisu u ring ya ka dur jong ka jingkut katba nginang penslam banwan syakata ka jinyasuk kata kanang kham jelu kata kajing serong kata kajing serong kanang syong hapo jungi kata kanang bon kata ki kerdan banyo ya kata banyo ya da katba nginang bon kata ki kerdan banyo ya da kadonut ka kham bat kanang kham kumta kajing ajimut jung ugalong ka basuk bat kabadap dak jing syampang ka bakarau uang what up what I bakata kajing bitar jung u ka kanang kiu wat ailat ba kata ka jengai kan thau no ya kata kanro haplan jong phi pen be ya ka kat ba dang biang kapor ladangi kran ha ka jinglong ka bakan jam nasib ka jing yele bom la ban pen be ka sat bendi ya ka donut ka lute ya ka jing suk pat ka jing pendum ya ka jing mani ujisu upen I ya ka hok jong ki hima ka long ka batrika kaya ka jing suk om syaka jinjengai naka menta tungin pai syaka khot ka ba arp hendru shisha nga ong hame men om mi no nang ta tat enda melasiu ya ka paisa ka ba khado but sa chisen hang ne u Jesu upundon kam ya ka khatin ka ba khlan bor ba uang shisha ka bumut amen ukren ya ka shisha pat kabor ukren yang kerukom jong kepatok uong shisin ba piladan hangta pin om yo shu ya kata lat lene pin om mi shu tat enda mela siu ya ka peisa ka bakhadlu hakawe kelyang ngilaban ong ka jingele ka ba ompat la ban pembe ka don ka taka jingma ka jing penslam ka penlong ya ki ka bakham ka jing sarong ka kelalong ka baremdor nganai pi de ka nusa lara fidan haplang jong ka taka jing haplang jong pi bat upara jompi lani uparlok jompi lani ki ubahayeng hasam jompi lara philam pembe ya ka taka jing kan sepet bat kan sakut no Henry lara fimla ban pembe ya ka kan sayalam syaka jing bat ladakan poi syakijing bishar kan poi ta opot bapin syakem Henry teng ke ka bat ya pi ban ya kran bat ki ka dei ka jing sarong
Bat lada pimpen bet ya kador. Kador jongka kanang kiu. Kat banang mi ke Singapore. Kat banang mi ke Singapore kata kanang he. Tat haduk pimla syuban sudap ya ka. Kata kalong kejing ma dan kejing jong kejing sarong jong kadang kejing. Wong kum ni ka pesa ka bakhadu. Kalong ka pesa ka baretam. Ka ba lab nan kam. U Jisu kren hang ni pimla ban let tat haduk ba pila sudap. Ya ka wei pa ka wei ka ram. Ya ka wei pa ka wei ka jingtip benya balakai. Ukran syai hang ni. Lada fikan taj ya kata ka jing penia sup. Lada ngi ailat ya ka jing bitar bakanang roy. Lada fin no ya kata ka jing edai bakan jot. Haga bukut pi haban siu ya ka bainong jaka. Haga jing sngau, haga jing long ka bakan jaman sen bat teng wat haga bor met rokum ju. Ka pop ka don la ka jong ka dor pan siu. Paru Jisu ulama ham ya ki senran jong uba kim day ban ailat ya kata ka jing bakla ka barit. Bakan nang siu, bakan nang krau hadu bakan longkum tau kenjriu bahek ban tekno ya ka jing ka jongi. Ngan su summarize ya ka ka bangit dat ban ya keren hakane. Hakane di khol u Jisu upen i yangi ba ka hukum kam de tang syapang ka kam. Ka bapau syabar. Henry ka de syapang jong ka donot ka jongi. Ka jing penyap ka stang na ka jing dom. Ka jing ibing ka stang na ka jing sarong. But ka jing thut lani ka jing pra ha ka jing mane ka stang na ka jing ede ka bala pat ka bala pra. Ka hok ka bahisya kam de tang ban kiar na ka pop ka bakrao. Kalong ka jing yada ya ka donut ka bawat ya ka jing suk. Ki parasi ki pelet jingmut haga jing lek ka bapau syapar. Henry Jisu ulek kham syapo syaka jing temu ki kentin. But kham tam ka jing ede. Kani kalong ka hok jong ka hima. Ngin sa kando pi haka bipat katayo. Tat halu kapor nagabanta kaburom jong blay. Tungin lang. Amen.